Ka Central Bureau of Investigation CBI kalakem ya Ngut ki he ka Tnad Postal East Garhils District pakantup yo Assistant Branch Postmaster Sub Division Inspector na Williamnagar Batway Postman naka office jang ka Rongjeng Sub Post kabadan na katiga district hakabay day bakakam Bamsap katkum ka Kyrwoh kabala pha da ka CBI ka nyo tarik urisaw arjar pesan laong baka saw tarik urisaw arjar pesan lau jor persya ikini kilay Ngut do gram dak sevak Block Postmaster Rongjeng Sub Office East Garhils ubla keno bakila dawa ya gajingyo mentoy kabay ringkat par katulap kaba arbnai namar bala pelaj ya kabay luksan jong u kabala bat Tnad Postal hakishipau benai bala dep long bahadien gajing ekran la yathu pau nong sha keno ulam menjur ban pediang ya kabay luksan kabalai pojar tingka bad ula batha yono ujor ban siawi ketika pisa antala dep ban siawi katulap jong u hadian gajing yo ya kane gajing tip nakaliang ki he ka CBI ki lapan up Shrip hakba ki la yo ban kem yo Assistant Branch Postmaster ka Williamnagar ka bodang pediang ya ka pisa ka balai pojar tingka nau nong ujor parhadian kani ki la yo ban kem ru yo Subdivision Inspector badu Postman na nong ba Shillong bana ambasa Hadalai District Tripura ka nyo tarik urusaw arjar pesan ka Kyrwoh kala ongru pa ka jingkhendra ka bala pelong ka office pat ka jakasa jongnong sya keno ka badan na Williamnagar East Garhils pat ka snong upanagar ha ambasa Tripura lalapru yakikot kisla Halor ke pisa ka bakot adu ar lailak tingka pare kini kilay Ngut kibla sya kem intian bisar khmat ka yeng ka syari Habatin pej bahaki kishap ka shap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya